Ka KSU Mairang Circle, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah, ka la ïoh ban pynkup burom ïa 26 ngut ki samla pule jong ka dong ka thaiñ Mairang lyngba ka khusnam Tirot Sing Academic Award 2020. Shuh shuh ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ka KSU Girls Wing Mairang Circle, ha kaba u samla Raymond Kharjana, Education Secretary ka KSU Seng Kmie, u la long kum u kongsan, ha ka jingdon lang ruh u MDC ka Mairang Nongkhlaw Constituency u Bah Biren Tathiang kum u symbud kongsan, ki dkhot bad ki nongkitkam ka KSU West Khasi Hills bad ka Mairang Circle. Student Union hi ka dei ka seng ba don na jong ka nongrim bad ba dei halor kane ka nongrim ba sa ïeng skhem haduh kane ka kynti kaba mynta. Te uno uno lane kano kano ka samla ba kwah ban long dkhot ba pura jong ka seng, ki hap ban shim shuwa ïa ki ktien smai. Te ngan pule ma nga na khmat sngewbha ban pynbud ïa nga na liang. Ngi ki samla ka ri da ka mynsiem kitkhia bad tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok met bad mynsiem ïa ka Khasi Students Union bad lyngba jong ka ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ki jingeh bad jingtynjuh baroh. Khublei shibun. Nyngkong nyngshap, tang ka dem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, namar u la da la ri sumar sphær ïa ngi haduh kine ki khyllipmat wat hapdeng jong ka jingïalang jong ka pyrthei na ka jingwan jong ka plam jingpang COVID-19. Hynrei kum ka jaitbynriew pat u la teh song bad u la lam lynti ïa ngi haduh kine ki khyllipmat ba ngin ïa lah pat ban ïa lum kumne khri ban ïa sakhi ïa kane ka lympung jingpyntian smai ïa ki dkhot jong Khasi Student Union Girls Wing jong ka Mairang Circle ha kajuh ka por ban sakhi ïa ka First Tirot Sing Academic Award 2020 ba la pynïaid da ka KSU Mairang Circle. Shongknor da ka burom, shongknor ba pynïaid ïa ka jingïalang ki riew rangbah West Khasi Hills District Unit hapoh ka jingïalang jong samla Shem bad samla Richard, samla Armstrong bad kiwei kiwei de kiba la wan ban ïasynran lem ban pynshngaiñ ha kane ka lympung. Samla Spandor ba long Office Secretary jong KSU Seng Kmie ba la shah ai ïa ka jingkren. Samla Richard Mawkiew ba long i General Secretary jong KSU Nongthymmai Circle ba la wan nangtei na poh Shillong. Ki para dkhot na ki unit, ki circle bapher bapher, ki para seng jong Mairang Circle. Nga shu kwah ban pynsngew hangne ba ka Khasi Student Union ha ka jingïaid lynti ba 42 snem ka jong ka, ka la ïaid lyngba ki khoruh khorom, ki dieng pynkiang kiba bun, wat ki kurim ki la mih ban pynhiar arsut ïa ka burom bad ïa ka bor jong ka seng hi baroh kawei. Hynrei kumba nga ong mynne ba ka seng kaba don hi ïa ka nongrim kaba skhem, ka la ïeng skhem, ka la rat naphang ïa kita ki dieng pynkiang kiba la wan ha kine ki snem jong ka jingïaid lynti ka jong ka. Hooid, ka long ka sngi kaba kham kjat, hynrei ka mynsiem pat ka syaid ban ïohi ïa kine ki para nonglait kiba la mih shakhmat ha kane ka dong ka thaiñ jong uwei na u riewïaleh, u riewkhraw ka jaitbynriew, u Bah-Im Tirot Sing Syiem. Ka jingkit ka long kaba khia, hynrei nga kyrmen pat ba wat ha ki tyrpeng kiba lung ki jong phi, phin ïai kit khlem khñium pat ïa ka lyngkor kaba khia jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Haba ngi phai ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew hi jong ngi ha kine ki snem kiba mynta, ngi la ïohi, ngi la sakhi da la ki jong ki khmat, ngi la ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kita ki nongshun kiba khih phalok na ka diang, na ka mon, na shakhmat, na shadien, kiba kwah dik dik, kiba ïakhih ba kumno ba lah ban pynduh pyndam noh ïa ka Khasi Students Union bad hadien jong ka pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ha kine ki khyndiat sngi, na ka liang jong ka seng la sdang biang ban pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Act bad ban dawa biang pat ïa ka jingpyndonkam ïa ka Inner Line Permit ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Baroh shi katto kum ka seng kaba don hi ïa ka jingsngewkhia, ka sngew ba kane ka jingwan jong kane ka khlam, ka pandemic COVID-19, ka la wanrah jynjar shibun ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba don ha kylleng jong ka Bri u Hynñiewtrep. Da kaba pyrkhat ïa ka jingeh bad ka jingshem shitom jong ki paradoh parasnam, ka seng mynta la sdang biang pat ïa ka jingïakhih da ki lynti kiba kham jai jai. Hynrei ka khubor pat ka long kaba shai ba wat ym shim sting ïa ka jingïakhih kaba jai jai jong ka seng, namar to tip shai ba ka seng ka don ïa ka bor, ïa ka iktiar ban pynkhie ïa ka jylla hi baroh kawei lada ka jingangnud bad ka jingdawa jong ka seng ban pyntreikam noh ïa kata ka Inner Line Permit kam urlong satia. Nangne shakhmat ngan ong ïa phi ba paradoh parasnam, ka jingïaleh kan nang kham jur, ki lynti kan nang kham ngiah. Bad ki para dkhot jong ka seng, nga sngewbha ban ong, to long kiba la khleh. Namar ngin ym lah ban ïapeiñ ïa ki mat ki jura jong ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban shu shah ïa kata ka jingshah hiar thma ba jar jar na ki nongshun ki jong ngi. Haba nga ong ïa ka thma ba jar jar, phin phai sha ka khaïi ka pateng, phin peit ha ki ïew ki hat kiba kham heh, phin i ïa u shabi jong ka khaïi ka pateng la bat, la synshar da u mynder shisngi. Phin peit ha ka synshar ka khadar. Hooid, ngi don ïa kita ki nongmihkhmat kiba dei na ka jaitbynriew jong ngi kiba bun, hynrei kiba pynïaid pat ïa kito ki nongmihkhmat ki dei pat ki mynder shisngi. Haba ngi phai sha ka shongkha shongman, ngi i ba kiba bun na ki paradoh parasnam ki jong ngi ki Khlem da kynthoh, khlem da thew kyrpang ïano ïano. Hynrei pat sngewsih ban ong ba kita ki riewkynthei kiba long, ba dei ban long kita ki nongkyntiew, ki nongri, nongsumar ïa ka riti ka dustur, thawse la leh dap dap ha ka kti jong u Rwandi. Ka ILP ka dei kawei na ka mat kaba ka seng naduh u snem 1987 ka la sdang ban ïakhih ba ka sngewthuh shai ba dei tang kane ka aiñ kaba long kum kata ka kynroh kaban ïada ïa ka ri ka jaitbynriew jong ngi na ka jingwan buhai shnong jong utei u mynder shisngi. Hynrei la don pat ki kynhun kiba pynsngewthuh bakla ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Ki thew, ki pynleit bad ki pynwandur sha kata ka phang kaba ki ong ka tourism. Ki ong ba ka tourism kan dei kawei kaba shah ktah lada ngi pyntreikam ïa kane ka ILP ha kane ka jylla jong ngi. Hynrei nga shu sngew ban ai iwei i nuksa iba rit. Haba ngi donkam ban leit peit cinema, ngi hap ne em ban thied ïa ka tiket ban ïoh peit ïa ka film. Tharai tang ba ngi hap ïeng ïa u line bad ngi hap thied ïa ka tiket, ngin ym leit peit shuh ïa ka film. Haba khadduh ngin leit peit hi namar ngi don ka mon ba ngin peit ïa ka film ha kato ka cinema. Te kumjuh hi ruh ka long, lada u nongwan jngoh kai pyrthei u don shai ka mynsiem ban wan jngoh kai ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kam pher lada u wan apply ïa ka permit, un apply bad un wan ban wan jngoh ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka jingkylli kaba long hangne mynta ba balei kita ki kynhun ki mynder na kiwei pat ki jylla jong ka ri India ki khih pharloh haba ïadei bad kane ka mat ILP ha kane ka ri jong ngi. Ka jubab ka long kaba shai. Namar ba lada ka treikam kata ka Inner Line Permit ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki thied ki mynder shisngi kiba na kawei pat ka jylla, na kiwei pat ki bynta jong ka ri jong India, kin ym ïoh shuh ban wan ban leh trai ban buhai shnong hangne ha ka ri ka dong ka thaiñ ka jong ngi baroh kawei. Te ka shim ïa kane ka kabu ban kitbok kitrwiang ïa kine ki para samla, khamtam ki samla kynthei kiba la shim ïa ki ktien smai ha kane ka nohphai jong ka sngi, ba kin long kita ki phan nonglait kiban ai ka kti kadiang, kti kamon ïa ki para samla shynrang pat kiban tynrong, kiban ïakhun, kiban hiar hapoh madan thma na ka bynta ka shongsuk shongshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ka ktien kaba la sot na ka poetry jong u Myllung Susutha kaba ong, la phi rit bor, la phi tlot, jar jar la phi dei ban ïam. Ei ba ong ba phim lah kot sha ka kyrteng bad ka nam. Para samla kiban ïoh ïa kane ka khusnam ha kane ka nohphai jong ka sngi, ym don mano mano ba lah ban teh ban khum ban long kita ki kynjri kiban bat ïa phi, ban khang ïa phi, ban kiew ïa uta u lum jong ka nam. Hynrei kumba ong ka ktien nongwei, the only person who will give you a fight is the one in the mirror. Sa tang u briew ba phi i ha ka ïit un dei u lane ka briew ban ai ïa phi ïa ka jingïakhun, ban teh ïa phi. Lada phi la kut jingmut ba phin tur shaphrang, ym don mano mano ba lah ban teh ban khum ïa phi.